wan man keren shipi shipang ga jing keren jeng iwe ilong kami ma itai de ikong shanti polong da ka banga buro mi te shu ai jimut lada isngu dai te kong ba it ngayo sngu ba phi ha ngapit ya video jong phi ma mangikum kita ki bru ki baju kershan na lang ya baro te ngam smotanar namar ba pikiran kum to ba phi ong ba ki bru ki ba tim si ha comment section jong phi pinlek kan thok pada ya ubri uba klem tip ya ka beneng ka khendo dengan oi phi ni ko lara phisem ka we na ki video kat kum ka jing pendan kam jung phi ya ka mobile touch screen jung phi lara phisem ka we na ki di video ki ba uba arden ukren hakisen sen sulam social media ban pen pau ban ong ba lada mano ba ben nga timsi ya ki kemut phila ban pen sapreng pat ba akni ka por Henry lada phim siam ko kong ba it tapi tharai lada ngim siam social media ha it ngin siam yo ba den ila asaban le chiying sasem jong i te kong ba it ngangai ka jingkran jong phiru ka dei na ka jing siam jong pi lada phi siam kum kita ki video pen paulem sa sya ki pit ba kanang bakin tip te barsa ka we ngan oi pi hatu kong ba it lada ki khon kito lada ki khon kshono lada ki khon kitam sneng lada ki khon ki lengkar de ki kimi ki pa se ki bapha ya ki katanga no hi ko le mano phikan tho ya no ha ka jing sha phi la dei kum ka kami kitu ki ba komen ni phi ki di khna phi la dei ban sneng ban kren henry na do ka jing kren jong phi ru kong kala pen pau ba kitu ki khna ki ba komen na ka komen jong phi em kong ki hab ban tim namar ba phim nang ban kren phi ong ban ba u ong kum ta te ha ka jing sha phi la ban ong ba tha oi ngam su tan na ra kum ta ha ka ta kom phin kren mo henry per phi ong ban ba u pha ma u ta ha ba kita ki bru ki bat yu ki tip bo ki klem pha te ki hab ban komen bat ngam yoro ru mo yu kitu ki nong komen bat kum ta ken kong phi hab ban ne kren bat ki kitu ki nong komen te phi ong kong ha phi kum kalong mi phi don hok ban hi kai te ngan ong i phi anu jor bat phi kong ba e u ba syong haying bat phi u ba syong haying bat u ba arden u ba mi ha kamadan ni le thma phi anu jor kong la dama phi ka ba syong bat tang haying shi photli comment ro phim la ban kala ding shain do phi tharai u ba arden u la mo kong u ba arden u mi thma hamadan jingele haba ma phi syong po yeng shi phongut kinong comment ni phi ru phim la te kong ban sha ba e phim la ban mi ka ta kanuk sa ban long u ding shain do te kumno pida phila ban ong yo ba dan ba hab ban sharut ya jing kan tho baro wat ma phi gru pat ba ar phi kan tho te hakanu kor kom phila ban klading sendo nala de phila se kong ban klading sendo komen ki biru shu phongut phim ap shu tang hado da shai min step phila lamwir ban yo pen phai te shu per khat shwa ma pi kong shu phongut I komen phim la ban sha te phi per khat ik giwe bakin de ki mau gi ding trai haba pikiran tu keren danang sekong ngano yi pitang kan ne kavut kinong yilam jong ka jelami khalaya kisyong ha kisyem priakti jong pi kong bein lada pinang banjit lada hakanu kunukur kom pinjit rujit ndar ba pen bore pi ha hande ba pin keren pade ya uba piklem pat yu I ba udon hakabor kemut kata pila fil bat ya ki badon hakabor ki ba phila yu ilur ru phim la ban kren bat ya ki bom don hakabor phikren kemut kata phila fel kong bi ngano I phi tang kan ni ka hok jong pi ka don ka sempri akti ka jong pi phila ban jet yo unu ba phimon ba pi kwa bat ka syong ha ka jingjet jong pi jet na ka daw ba pi skim ne pi jet na ka daw jing roi jong ka konsutin si jong pi ne pi jet na ka daw ba pi jet ka ko ko ma pi jet handai to tip baki beriu ki ba shampang kim ju jet da ka jing shong shit haba phi jet unu ilam pat ba ya bro tu jet da ka ba phi don ga jing kit kle bat ba phi la da bio I la pa ken rang gini gi jing sa ha ka jela ba kum kino kita ginong yalam phin jet mdai da ba phinong man o kumta phi sim sting ban jet ikinong yalam gi jong phi jet ka ba kwa kitu gi le dan ki ba ang ba kin jet yo no taro kitu ki di ba klem kti ano I phi haba pichet yo nang yalam wat akbit pening ga kli jong pi yang ga jing start ban chen ka jela jongi ka don kam ya ka ba u kum unu ubreu ngi don kam
Ubaku muno ubri ngidon kam ha kani gajalangan oi pi. Lada pincit uba shu eksamin bedru. Dala yap sa ubri ru eksamin ru cit mdan ba pen bori pi. Tang balong haba pimon wat pen kelaet ya kata ka ba pimon namar kiwei kimon tak kadau pim dan kam ramana ya. Nganoi pi kong ka jingcit ya kinong yalam kam daya ka jing shit. Kadai ha ka jingkit khle jong yi shimet shimen. Ngajet ya kinong yalam. Harangkat ke jing yi jonga khongreng. Mdai bang ayu i katin jonga baka jot bangan cit ikinong yalam. Mdai bang ayu i ki ebro ha ka jingcit nong yalam jonga ha ka jing i jonga ki khon samla jongi ki yap wir ki yap tham. Lada pin pet ki wei kiri ki jaka ki babiang yi kinong yalam. Kacela kiu ka roisted. Henry hangni ha jala jongi. Hangni ha jala jongi. Kai ki jing sak khongreng ka bakat kani. Nganget ba mapi baki ni ki pat ba jongi barok. Kipet hat hayeng la de hat pele de ngi biang let belaman kasi dengan nget bakini ki eke baro la ka phim nang ban chit ka syang hapi te tangkum tahi khublai shibun bat khublai ya baro